Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Supreme Court haka khandai tarik naitung arajar pusau kala shimya karai ban bishar biang ya ka appeal jong sarkar Meghalaya kabadawa pendu jamin bala ya ka sonom Raghuvanshi haka khatsau tarik naitung arajar penrio nalor kani ka Supreme Court kala ptha ya ka sarkar jala ban wanra ki arrest document bat ki wei ki kot kisla ki bala IT da ki pulet shaka sonom haka por bala kem ya ka bench bakantup yu Justice Manoj Misra but Justice Shri Chandrasekhar kamsyam lapanmi kanu ka hukum ban pensange ya ka jamin blayo da ka sonam haka jingbishar ya ka mukodama Solicitor General Tushar Mehta uba mikmat ya ka sarkar Meghalaya uloong ba ka Meghalaya High Court kala bakla haba kala penskam ya ka jing ai jamin tang namar ka jingtho bakla haki arrest document Tushar Mehta uloong ba kani ka de ka mukodama ka bakhya bha bat ula batai ba ya ki daw jingkem la IT chaka sonom Henry ka jingbakala ka day tang haka jingtho iki kandon ain. Katkum ka jithu jong u haka chaka bantho section 103 bracket 1 jong ka Bharatiya Niya Sanhita BNS ka bayday bat ka kampanya briyo la tho bakala da ka section 403 bracket 1. Henry ka Supreme Court kalaong bakamat kamday tang halo ka jingtho ika kandon ain Henry ka dayru baya ka sonom la pentip syai ni em ya ki nongrem bat ki daw balakem ya ka. Hadin bau Solicitor General ulapan por ban IT ya ki kot kisla ka Supreme Court kala patha ya ka sarkar Meghalaya ban wanra hi copy jong ka arrest memo bat baro ki kot bala IT syaka sonom haka por jingyo kem khnang ban bishar ya ka nongrem bala sim da ka High Court kalong ka baskem neem haka weipat kalyang ka sonom Raghuvanshi lingba ka counter affidavit bala IT syaka Supreme Court kala kentai lut ya ki jingkeno bat kalaong bala pengat bakla yaka hakani kamukot duma kalaong baka jingmudui persya yaka kasyong tang haki sakhi ke ba omsyam layu I daki khmat bat omla ban khen baka don benta haka kampanyap tang naki jingkeno ka sonom kalaong ru ba omdon shu kanu ka jingtoket lani ka jingyo kurup sabut persya yaka namar baki pulet kila depan IT yaka charge sheet bat kadang bot ru yak baro ki kendon jingyo jamin dak basa hasilong katkum ka hukum jong ka yeng ka shri ka sarkar jala kala le Supreme Court bandra persya ikirai jong ka Meghalaya High Court akar phnai trik jeliu arajar punriu kabala penskam ya ka hukum ai jamin ya ka sonom dak Court of Additional Deputy Commissioner Judicial hau banaya yong arajar punriu haka lai tarik naitung arajar punriu ka Supreme Court kala pediang ya ka jimudui jong ka sarkar jala Henry kamsyam la pensenge ya ka jamin namar ka sonom kala depmi na patong. Kani ka mukodma kay day bat ka jingsha penyap jong Raja Raghuvanshi unong khay na indur balawan sa Meghalaya ringkat bat ka kurim jong u ka sonom banwan kay honeymoon hadian ka jingat ho song kurim hau banay jemang araja arpusan. Kat kum kipulen ka sonom kala don ka jingat soboy bat Raj Singh Kushwaha ubadon jingat I samla bat kahi ban penyap yu raja hakapor baki don haka jingwan kai honeymoon syaka thain zora daka ba ai nong penyap halai ngut kibrio hadien beladep ya ka cintoket kipulet kila IT ya ka chachit bat menta ka jingbishar ka mukod ma kadang ya chakman Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya